Yero itrai para banget. De ka jingkran ka man aim takasi. Kalau bau berai, hoi ujiet ru ya kiriu pat ba. Hari ujiet ru dan kiba syam hakiying paki dulan. Sengap ai kan. Kani balak bandai mafi ini beriu. Pilong tek kum Moses. Pilong tek kum Moses. Latong ni pi nak pila dan ka jingkhat jong belai. Pila dan kata ka jingkhat ka jong belai. Bat pila i syang hakiying siem paki dulan. Let's say kalau belum South Post nam kumbo Moses ula syang hakiying paki dulan sengap paham pi pi osngowe ni ka kubor. Bat pila nang lut pidan ya ka jing start. Pidan ya ka jing start theology. Pidan lut pi tip hai ka khtin jong belai. Bat pila hikai lut pi ha baro ki jing start jong ka pertai. Bat menta pi syong ha ka comfort zone. Pi kata ka yim paki dulan kala ban long kiniam ki rukam ke pidan. Bat pidan ha comfort zone pi biang lut ka pisah. Pi biang lut ka yin, pi biang lut ka jing siu baro khat. Ba pidan ru ya ka ktien jong belai no. Pila biang lut. Hanrei hapo jong pi mla ban identify bat yaldi na pi mla snap ha pi mla ban identify. Lani pi mla ban kamen sim jong pi pat hapo men sim kamla ban ya dei bat kata ka yin paki dulan ma pisau. Bat kata ka kerdan ka bakan yam ka ai fi dan ka position video beriu oba nang lut oba badan ni ka influence ru. Hanai hapo kamen sim jong pi ka kende na ka benta kini kikhun Israel longkum kikhun Israel gi basyate marau. Ki syate marau ka pop ki syate marau ha ki jikai bam dei ki syate marau bat PE ka ni. Dei ma PPE ka ni. Na ka ying paki dulan. Hanai uplay omla ban pendan kam fi. Nama pisa kut ha tu ke comfort zone. Pisa kut sa aju pi dut ban take ka decision nama pi tieng ki beriu. Pi tieng lut yo du ye ki title pi tieng yo du ye ki kardan pi tieng yo du ye ka burang pi tieng yo du ye ka bor pi tieng yo du ye ki comfort ye ka luxury ki ai. Hanai kan ol pi la dau blay ude ban pendan kam pi kumbo pendan kam yo Moses. Pihak banut ban yen elek persya wat yo paru. Kani ka jingmat paru pi sko thu hi ma pi simat. Bat hawa pila yang ya ka jing sisau paru on sabitar fi. Bat pi habat long ready wat ban du no iki i position i bafidan. Ki luxury comfort. Dei tat da pila mi da ka jingket. Wau blay un sa train pi dau men sim khut. Itu ki jingdang jingtep jo fi kinum la le ban pelat ki beriu na ka jinglong marau ya pop ndrei andau bleu la trin fi nda pila shim ka step jong ka jingan pila shim ya kata ka step jong ka jingan ya kata ka step of faith ya kata ka senjam jong ka jingan badai tau paru un sa isi fi kitu ki ba iet ba tanya fi ki baju respect fi baju rom fi ki sa yen persya fi badai hanta ba pin salaman identify di pin salaman snow ba pidan kam man yarap ya kini kiba la syate marau ha ka pat pi kwa ban hikai do ya ki jing sya pila ya compare ha ki jing ya syong ha jing shir sim ya pi dei ba pi bat la pi ya ki ai ki badai handai pirang ya sa aga to yim sim man on pi mla andre nda pila kran ya jing sya u paro pi on sa pen stam sa be badai nang ta bo blay on sa penan kami pi hap ya lengba ya ka bat kading rai pinum ing na pi la pi shan ya le blay sa pendap pi do men sim ma khu pi sa le no ka ba ka tin jo